Kayau nong stony kabalong kum kata kapliang ja jung kipat ba West Castle District kaba shisin kala long kayau kaba jabo jaban bat kaba khoru khoram hendrai menta kala sedang ban kala dor na kajinglong barim se kajinglong bathamai hakaba menta la sakhi ba kate kayau kala internet bat la ikhuit ba haba yenu jor bat kisnam ki bala lekno menshua haba ka Hills News Network kala lek ban jurip bat tuat jingmut ne kinong shong yau bat kinong wan yau wan hat halor kajinglong jingban jong kate kayau kaladon kajing pensengau bat jing benyau nak liang jung kipai ba halor kajing long khoru khoram kilinti ki singken bat kirut ki kier kumju kinala ki baladap setang ki jabo jaban kabala pensma yutung bat isaj metru ban pej hoj wadla nak liang jung ki hima kala persyang ban wat kilat kilinti ban penbhano ya kete kayau penban kalat kamshim la play setia bat omla ban len badai hadin usnam arajar kat khandai nak liang jong kihima kala yo ban pedang ningkong ke jingyarap lengba UMLA ka thanyu ba Macmillan Bersat ubala penyo ka bha karpang lengba ka Chief Minister's Rural Development Fund ha ka mang tingka ka bishpolak tingka bat katto katne na ka bha jong kihima ha ka ba ka jing pentre na ka banta ban penbhai ketika yo kala ya chakmat amtang kata House nam arjar arpho katanat Urban Affairs jong ka sarkar jilla lengba ka jing shimkhia jong utay UMLA hi kalala banai ya ka bha karpang na ka bentaban betengi ke jing penbha bat pen internet ya te yo ka ba shisien kalalong ka basma yutung bat ijabo ban yaj ban yang mentai kinong shung yo bat kumjuru ki pajba kila pen pau jing sngo tenat ban rung supo ka yo namar mentai kila yo ban yaj hajrom ki maujli lani ki tiles bat kila laj ban yaj ka jing jakhlia bat kasbo kumba kalalong menshua hoj wadla ompat shimlala setia ban penbhalut nrei ki ba khambon ki benta ba kongsan jong ka yo kila khoj bat internet bat kasyong sahih pajba menta kumno kinyo kor bat sumar kho yaka menta tongin ya sngap ya ke bagi nong shong yo shong hat bat kinong ya nyong yang kidon ban ong halor kani na de tat de siang ni de hai jong ji ngala ji khoj ji suba je de rat nan men chwa ka long ji khoj ji ple are ne Rekom mebel dapat kakti yang na de tat siang ibu sim ni kila siang kila pan mahade jiko jiplia jimen chong beri long sup ko long sup plia i dakil long sup peloj kata mfar kala wadi diksia kata la kuji ere far kala diksia ini terkajung dekai di was pelat ini kamera kala kuji ayang lap tunci deh, naduk meswah, naduk mentar deh. Mungkin bangla yang baik ke kaladon, kering toy, bapak kucing kaladon. Ketulung tahapor banyak yin kini kesidon, tekap kutijaka kiba kinang ya bukir, kiba ya butar, dekalong ikorok hitang bah. Kini ya lek hi, duk mentaban, lek kuc ya kayong teh. Tak kajeng lap tunci. Lagi tenat ha. Kalau mentai bahan, maka jak dia kerja ayewa erat ni. Kalau pelik bahan ni, kalau pelik long spot ni buat bercenari dalam tadi lah style bahan. Kalau tenat ni tak style jadi. Bercenari kan ni ke, cepat ke long jabok, kalau jak dia, kalau pelik ke semang kayu ni. Kalau mentai bala ada bercenari ni, kalau long kuj, kalau long subah ni, lagi kuj pelik ni ke yo berhat. Dengi kum kinong syong dukan ni po iyo kat nom snunguk na ka benta jong ka hima ka blala ban blek ban penbha kum ne ya ka yo ka hat ka bang ya ni yang ni le internet ni i khoi i suba bat kum ju na ka benta MLA ban burom jomi blala ban pinbit pinbiang ya ka ni ka yo ka hat pro ko we dengi kum kinong syong yo ka dong snu tenat ha bang yo i ya ka ji khoi ki suba jong ka yo ka hat ya ginongan yo nongon hatu kalera subur agak bagi yai kiyen nakaliang jong ke HNN kala yo ru ban yakran bat kibor pnia jong ki hima nong stony kibla pensengau halor kani ka skim bat kumjuru halor ka jing angno jong ki hima ban nang penbha susu ya ka yo na ka benta ka jing bit jing biang jong ki pajba tre ya ka yo nong stony gidon lightly ke ki ba ko on pensai ka baning kong long ba ngi yo ya ka jingyarap lembau MLA punyo ini kijing rap kaba sekolah tengka naka Chief Minister scheme kaba dei ka paha jong MLA kaba ya ketika bisa ngi pentrei hi na po ka office jong ka ima
haka fish kabani kom kabani penbahai ki footpath ka basakmat jong ka yo kami trans pat ki nala dang ta hadin ketu pat nagalian jong MLE le keren pat ka urban department jong sukar miklia pat nilai sanction haka snem araja apau haka bangila pentri itu ki footpath pat ki bangila yo ban siang daki tiles tu gede ka scheme ka bawana korban ka hot ya katenda jiki kontraktor bat ki kontraktor ki tap ki tenda ki jong ki tu ka jing pentri bat ki pentri ki kontraktor jong korban gani ka ba aru ka ba penpaha tu ka jaka ka ba khamsa pedang yo bat ka ba sa kli jong yo itu gede ki ba wan hina ka scheme jong korban bat itu bidang ya penyangit pa kan ka snem ro ngindang yo ban penmahai itu bisa kaki ba nimpan lapan kobar hakini ki arteli kisnem nang tak balai kalau ba nakalin jo ka hima nakafon jo ka hima ni penmahai ka yo kan kisnem haka ba ni senai itu ki stall ka ba yede ba ka jing ya ka bang idon tu ban pasong ni kini ki ba di kuai di tempel nang tai itu ki ba di rumah kiba ot rumah ni mun pan pasong ni ki dan rei tu ki trai ka basa stang lu mala naik 100% kalau dep orang sa mun tak kalau stang malu mala ki jingkam ba don kampan sina ta ki shutar bat ki we gitu ki dei jing trai na ka fon jo be ma ka ba ni la ai report na ka ni ro wa imaro ka jing lot ka ba la poi se ki at lai la be kata kadai kacing pentrai kecungi tinggi orang kacing rap naka Swachh Bharat mission kaba islai koi ka public latrine kaba don drip lagi kamera kaba penbiang ber ka nang ta kaba la siang mo ka kitais kaba ikhu isu baba kan ni ru ngilap kre nang penta ki nong song yo ki nong wan yo wan har nama arang ikwa pen he ka yo ni kwa ban penbiang ro shwa bakin de song ki bru hagi tu jaka ya ki jaka ban de chabar nampa kanom long kajing wan rai kajing jaklia wan rai kajing ki nong yon hat ta ka de kajing penlut pat ka jing pentre jongi na kalian jong kai ma awai de pat ayo kalian jong im bagdor bar abangi ai hukum ki beriu bakin snadukan ko yo na du undai perkat kum betul ko hukum kalau larangi ai menta khat ar put la praput kamut ba kidon di beri ki wa encroach ya katu pi teng ka le theo ka poi se khat lai ka poi se khat sao kamut ya ka footpath ru gila encroach ki penhe dukan ki ti kan ka kata ya ki nong yo no ha ki nong wan thit ki nong wan siu ni par ha ka jin pentre ya kan ka footpath ka ba mata ni theo ba uni beri la encroach le am ya ka order ka ba uslim la ai muswa tila da sem ba la encroach perkata ka encroach ban jong ka laktar ya kaya ke yang jong ipai ba kemudian kata ni hapun pun baik haka jing pun trai ya keneka footpath kata kalau ngajing sisa pi te haka jing ada ibat kata ka jing ong jong ki nong jong yo ba ka footpath kala don sejerong hidukan di don sepo ti kata ngi nom la ban ong ngi nomar ba ka jing pun trai ya yo kadai ka jing island jong ki engineer hi jong korban ti lada mentang ile patai no mengi ki rupi ba ya ka technical matter ya ka badai ban le ki bru ki bala puli tu kalan engineer ti ngangan ongum no ten rei kata kadai ka alignment lani ka cipun baik jong engineer na korban kumno de ban traffic pan ni ba cipun trei ka Surat national highway don gi ki ba hap no sepo ka Surat ka don sa jerong ya kata ngin ongum no ma kata kalau baik tum ka kaplan ka bagi engineer ki lapan krek pat lapor bagi alai iki kontraktor ba ki dei mentre kata dei ka ba ngang ko pensai mentre he ka dei ba kata jing ot ya kan ot kata mentre bangi ot na ka banta ka jing motoy jong lore jong lu simat mentre ngile ya ka jing ya bid ya biang lan nomor ni iba ka jing nun ba hayo nong stoy tolong tak kasro kali ka ban rung na pedeng yo ngim don shu nomor ki nong song yo na rung swa ki yalek tantur wat panom ai saka su ba yo ba ya pi ye te kan ne ga bu jing
Kim tak kampam tak kayau ke pluding. Lara ka fair bikin tak kanong ma bandung sepo yau hang tak jingjor kan long bahra. Pada ada jabu gitar ke wakut kesni gin seong ba uf imum non plan. Agak por basna kayau. Di kita ki jing ki bami na jing kan mo na jing friend las ni spy kan rai. Ni pat nang ni naka office ni hapek ya ka ka ba ya bit ya piang lem ya baro. Lara te yang long song dukan. Lara te ya ki beriu ki ba wan ya wan hat ni hapek na baro ki andal apa ya te bat ka. Jing pen piang ki sing pen bahai ki. Aduh ki jenti sikin ki futpat po jong ka yo nong spy. Entah ka long ko ba. I pumut I pumat kaya kayeng kayos nong stay na light na ka stick na light na ke siu sa ka utung usat adon kajing yata laro wan snai ki train ki nala nong takayon stay demantala kham I tenat ya ka jinglong jingman jong ka yang stan sebelum ai kuble ke pang lu MLA jong ni ba la penyo ai skim la kalong hanu nu kom kalong ba hadu mentai tam ka yang stan tam le shu kum betul wa man shu ang don hi ke jing tumu ya kawan penhas shu ya kene ke yo Dagbayo Hensing te nakalyang hima ng pasyang hiban ya kren bato MLA juni ada tangton lat pan yara ni kwa pan yo ska fencing jen site na ta kayo ma hadum tai ke tanglong langkrang long lengkar kampaton ka fencing mlai wan sumare ka yo har kom bate ya khai ya tu ka jing ti drop tu kani de la kataru na kaliang yo himai ni lang pasang hiban yele kala ka diai kumno pan ya dai ne pan ratong khono ka ni jing sniu na po yo stain na kabani bu ikinom tray ban pek parman ya gani hadum ta minang persyang hiban kalak kadyai ban penduk no ya gani kecing sniu bami na kaya mastan